Kanigari ka All India Radio Shillong ka khubor an pulia phidi Mary Nonganti walang. Kimat ki bakong san jong ka khubor manta ka stem. Penkre ke India ban pedang burame u President kari Amerika u Donald Trump ha India ha ka arpu sautarik manta ubnai. Ai khublei kit bok kit ruyang u President kari u Vice President bat u Menteri rang badu ya ka jela Arunachal Pradesh bat Mizoram kibra khile ke men ya kalingku snem jingyo jela jongki. La penlong ya ka Aqua Festival ka ba ar ha risubel para da ka jingtmu ban kentiu ya ka jingpin mi dok ha ka jela Meghalaya. Ki khubor ki babnya. U President jongkari Amerika u Donald Trump unwan kum u President ha ka sin ka baningkong sa India ha ka arp sautarik menta ubanai. U Donald Trump bat u Menteri rang badu kari Narendra Modi kinya shimentalang ha ka India road show ka ban sedang nakat lingsun Ahmedabad Shadu Sardar Patel Stadium ha Motera. Ka jingjangai jong kalinti ka long arpu ar kilometer balakmi linti baki nong pedang burami u President kari Amerika ha India ki ban yeng ha lenter road surok kindon palat shilak ngut. Kandandu ka jing penyeng ya arhu pratali ki rensan ha katai ka surok na dokat lingsun Ahmedabad Shadu Sardar Patel Stadium kaban pen pawi ki jilla ba pher jong kari India de ki jing shat ba jing ruai ban penit ho e ka kol shot tan rai jong ki kat barang ya lenti ki tei ki arngut ki nong ya lam. U President kari u Ramnath Kovind u Vice President M Venkaiah Naidu lembat u Menteri rang badu Narendra Modi ki ai khubli kit bok kit ruyangi pa jong ka jila Arunachal Pradesh bat ka jila Mizoram ha ka sngi rakhi lekmen jong ki ya ka lingkhu snem jingyo jila ka baha minnin ka sngi ka arpho trik urumphang. U President kari u Ramnath Kovind u ong ba ka jila Arunachal Pradesh ka de u Mokodor jong ka than chate lam mingi bat ka long bala karkhu da ka jingyo kop ya ka dor ka babhabriyo bala ai da ka may mariang. Nakabanda ki pat jong ka Mizoram pan u President u ong ba ka ri barok away ka yapmat ban pet ya ka jila Mizoram namar ka nongrim ba kodor ka ba ki yeng skem kum ka jila jong ka put ka bor bat ka jing pan klanya la ka jong ka kolshor ka ba ipu iping. Ulapan ka pauru ka jingkirmen ba ka jila ka nang yai kiyo syaprang ha ka laway. Ha ka kerwa khubor jong Menteri rang badu kari Narendra Modi ulapan pawe ka jingkirmen ba baro artali ki jila kin nang kiyo irat ha ka roy ka par ha kisnem ki panangwan. Uong ba ka Arunachal Pradesh ka day ka badon ni ka mensim idri ha ka bana ka por sa ka por ka long bala ay tilot pan kersyan ya kari bakan kiyo syaprang. Ya ka Mizoram pat u Menteri rang badu ong ba ki pat ka Mizoram kila kiyo syaprang pat pau khamat bha habun kiliang bat kila no senyang shikat day ha ka jingkiyo kari India. Ha Mizoram u Menteri rang ba zuram thanga mennin ka silo pen sngawi ka mangtingka jong ka jela ban pentri kam ho usnem 8000 arpho we ka balakot syakash 4000 news pa khatsan klur tingka. Hakate ka mangtingka kam shimladan kanu ka jingpun mi khajana ka pathamai mi ka jingpun kiu khajana. U Menteri rang ba zuram thanga babat ru e ka pelapisa tingka jong ka sarkar u ong bo khmilenti ba ka sarkar kansala ban khli ka khajana na ka jelala jong hadu 6000 arspa saupusau point nyu nriu klur tingka ka bamut arpho point san not na shispa ka jingkiu habai nu jor ka mangtingka jong usnem 8000 khandai 8000 arpho. Uong ba ka jingyo kam day na ka ba penmi khajna thamai hindai na ka jinglum thikna ya ka khajna ka balabu da ka sarkar. U Menteri ka tanat marbam jong ka sarkar India u Ram Vilas Paswan u ong ba an sa penmi ya ka Central Consumer Protection Authority CCPA ha ka tayo ka baningkong jong yayong menta usnem. Ya ka CCPA an kmi hapo jong ka kendon an Consumer Protection Act 8000 khat khandai bat kan kmi kerpang ya ki jing e ki baki nong thit nong pet ki ya kandu kum ka jing sha thok sha shukor ka jing penpena ki bai lambakla bat ka jing di ki marbam ki balakut kapor pendan kam. Habai kiran meginong patay kubor ha New Delhi u Ram Vilas Paswan uong an sa thawi ka kanhun tokit ka bakerpang hapo jong ka CCPA ka ban khmi yodon ka jingi thok le shukor ha ka di ka thiet marbam. Ya ki kindon trekam ki beide ba ka Consumer Protection Act an sa pendap no hapo ka shibna shiteng. Kani ka kubor ka wan shipi na ka All India Radio Shillong. Ya usamla pulia jongka JNU u Sharjil Imam ubala syakem halor ka jingkno le persya ekri lawanya lam sya asam mennin ka sngi na ka bentai ki jingtok kit ki babnya.
Lawannya lam u imam na Delhi sha Guwahati dakarel bat ningkong lapan kede u sha hospital ban khmi ya ka longkaman jang ka kot ka khya jang u. Hadian kani lai lam u imam sha ka yeng bishar ha ka ba nong bishar ula IT u sausngi hakti ki pulin. Nakaliang jiki pulin kila pan por khat sausngi ban bat u ha ka jing tokin. La kami utai usamla puli na Jehanabad ha ka arhu pratri ukula lingkot halor ka jing keno bola penme ding de ki kintian jung u ha ka jing ki persya ya ka Citizenship Amendment Act ha Jamia Mila Islamia University bat ha aligar. Da ka jing thu an pen khlanya ka jing pen mi dok ha ka district but an play ka lat yo kam yo jam ha po jang ka Meghalaya State Aquaculture Mission MSAM ka Tanat Fisheries North Garo Hills District kala penlong ya ka Aqua Festival ka baar ha rodwa damsan Bangal Mura ka badan ha Risbel para minnin ka sngi. Deputy Commissioner jang North Garo Hills District SC Sadhu Ong baga jingthu ka bakong san jong ka ka Aqua Fest ka long ban yo ai jing hikai ki pat ba shapang ka kamri dok ha bad ha ka juga por ban penti kinaru bagi nong rep ki bari dok ha kinyo nong khambun. UDC ula ai ka jingero ka Tanat Fisheries ka bala penlong ka tamasa ha road wa damsan ka balong ru ka waini ki jaka ka bakring bhai ki nong shangkai perthei. Ula kantu ya baro ki bedai khmi khamtam ya ka Tanat Tourism bakan kentiu ya ka jaka kanang bakan khambit khambyang shushu. Menteri ka Tanat Puli puthi jong ka sarkar Meghalaya uma lakmen rumboi minnin ka sngi ula lejban play ka jing rakhile ka men dap shis pasnem jong ka Christian Girls High Secondary School ka badan hatura. Ka jingle ka men ban penan buram kan ne shisnem. Haba ai jingkran ha ka jingelang play uma lakmen rumboi ula ai ka jingero ki missionary ki bala play ki school bat penlong kerpang ya ka Puli puthi. Ula kran ru halor ka jinglong kerpang juki khana kan thai bat bakim dei show ki batulat bor hnrei ki deben yo ya ka jaka ka kham kerpang ha ke imlang salang. Ya katiga school la planning kong de ki missionary baptist ki ba nagari America house name kha khandai spa arpho. Kani ka waini ki school baning kong harilum garo bat ki bela don lang ha katiga program ki kinthop ikinong ilam ba khamat jong ka balang ki teman kisan ki principal bela shong that ki khana school barim bat ki wei. Kakenhuan erang Neutrap National Liberation Council HNLC ha kami jeng ka sngi balang klapan her sngeu da ka jingpen bathai bom ha ka wei ka karkhana ha West Khasi Hills District jong ka Meghalaya ong ka khubor pulin. Amasham la jingtip banon ke bayap ne mensau na ka te ka jingpen bathai bom ka HNLC. Ka te ka jingjak la ja ha ka than kelon mathai pendeng jalong ha ka por shibjish teng minmet. WSP jong West Khasi Hills District uba bi lalu ong baki pulit kidang penlong ya jing tokit benya ban lap ya ki jing shisha baro. General Secretary jong HNLC uba san kupar nong trau min kasni ula kam jingkit klit lingba ka kerwa khubor ba ka HNLC ka lapan bathai bom ha ka te ka karkhana namar lapan tre kam ya ki te ki karkhana da ki bar jela ha ka kerteng jong ki trai muluk bat ka jing edon ktilang jong ki nong ilam ka san perthai ringkat bat ki nong khai. Deputy Commissioner ka West Garo Hills District Ram Singh ula khot kerki eki officer rang ba jong ka district ha ka ba ula pensngau haki bakin jet ya ka no school ka batlot ka badan kam ki jingkersan ba kongsan ban gentiwe ka. UDC la penya ya ka te ka jingelang bat kito ki badai khmi ya ka Project Star ya ka bala penlong ha DRDA Hall Tura. Ha ka jingkran jong ula ong ba ki don shipun tri ki school khamtam ya ki thanong kondong ki bambyang satyai ki jingnon kam ki bokongsan kum ki jaka let bar bat ka umdi klat no ki kamra ai jing kai bat ki science lab. Katug ni ka khubor ka kut baklawan shpina ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ha ka por phrabaji ni so ba ka Daily Station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbot ka khubor phreng ha ka por phra khasan minin. Bara ka por phrashteng in phai byang shakni ka station ha ka ba phinyo so ki khubor na ka than chate lamingi. Kani ka All India Radio Shillong.